Ilaka Nongkle East Dante Hills District lengba ukerwa no sketri ilaka Nongkle ba F bare kakerpat ya baro ki seng bhalang ki pat ba bakin kyar na ki nu ki jingkeno ki ba klem dadan ki sakhi bat ongru baladadan kanu ki jing e ne jing artatin ka ilaka ka pediang banyakran pat ba ha kalinti ka bajai jai pat kat kum ka an ka ilaka Nongkle ka pendam juri ki jingkeno bom dan nongrem balakeno da ka Jantia Student Union bat ka Jantia National Council ke ilaka Nongkle ka kentat jurya ke jingkeno ke JNC ba JSU balakeno ba upadaloi ula INOC shaka Shri Cement Company klem ke jing menjur lang ki pat ba ke ilaka ke jing shisha ka long ba hashwa ban ya ke NOC lapen long ye ke jing lang pat ba jong ke ilaka Nongkle bat ha ke te ke jing lang le shim ya ka rai ban INOC shaka company na ke benta ke jing mentoi lang jong ke ilaka katarik jong ke jing lang bat ki record jong ka kidan bat la ban pen ha kanu ko por la dan kam na lor kata udaloi ule kat kum ko bor bat ka rukam trekam bala ai ha u kat kum ka an bat ki kat kisla ki ba pen shisha ya ka ne kidan ke ilaka Nongkle ka penram jurru ya ka jingkeno ka JNC ba JSU badan ki mafia jong ka Shri Cement ki ba pentiang ki pat ba jong ka ilaka hadu menta omdan satya ka no ka sakhi ka ba pen shisha ya ka ni ka jingkeno ngi kerpat ikinu ki badan sakhi ba ken IT shaki bor ka an henrei lada omdan sakhi omdei ban pen mi ki jingkeno ki bala ban penja buram mi ki breu ne ki ken hon shu halor ki jing e jong ki nongrap bat ki trai jaka ki ilaka Nongkle ka penpau ba ka sungtho i ki jing songkya jong ki nongrap bat ki trai jaka ki ba shakta ki ne ki nongrap bat trai jaka ki ladap IT ya ka memorandum sha menteri rangba ka jela ha ka arp khandai tere uchamang arja upun riu bat nakalyang ka sarkar kadang bud dien ya ka ni ka kam ke ilaka Nongkle ru kadang wat ru ye kilat kilinti ban pen bet ye kini ki jing e da ka jing ye karan bat ka jing su thu jingmut klem de pen mi ka jing ye pher ha ben ki bat ba ke ilaka Nongkle kan ya yang scam ban ya da ya ka buram jang ka senshar ilaka ka jing shisha ka hok jang ki bat ba bat ka shong sok shong san hapo ke ilaka pen kut ukurwo